Nakadaw ka jing ailat ka snong ringi shalong yaki kali shimet ban kamay na ringi shalong sa Shillong Peak Viewpoint banit bu ulit siyaw yaki briw ki balit jungok ka siya katega jaka kalapan bitar yaki local taxi ki ba kamay hakithan bat haka katway tarik naitung nakaliang ka pomlakray Local Taxi and Owner Association kalalit ban ay ka jing ujor sa SP Office East Khasi Hills. Kinoyalam jong kateka association kilaong kajing yay beteng kasnong ban penslur bat ailat eki kali shimet ban kamay narngi Shillong sa Shillong Peak Viewpoint kalong kumbak hanglat yeki badan hok ban kamay kamtam eki try kali ki bahap ban siu khajna syaka sorkar. SPFS. Kadau jung pelong jongi kum ke association hi berok kawai ban wan hang ne po SP office menta kasengi kalong ba iwan ban bu ya kejing ujor ke jongi ya kejing persyak kejing kamai jong ki private vehicle santai po lung Shillong da kejing kit kli jong rong ba snong jong lung Shillong te menta sengi la wan ban ai kejing ujor ke jongi po SP te SP city umdon namal bu sim city tang ba ila yo pada ban ya keren bat ki he pulet bat ki wepat ki officer te kemut kani kakam kanang ya chakmat te ngiru kum ki association hi nginum song tlikti habi de kani kakam namar ba kajing sengap men ke jong rungi Shillong namar ba kum trek ban pentip yangi ya dalade hi chakmat ya kakam tengar ngasudon ke kajing kerpat pat namta ki arsnong kata kalong ka rai laban bat ka pom krai pulun hi sngapa kin ya penbet nyok kham kloi namta kani kakam namar kan ngin yo pat ban song yo pat ya ka song suk song sain po jong kai mang salang do ko wei dah hiyak yang ka bede bat bentak sing Kini kala ya ndu la kana usnam kadang su stang tan jingnya persya ka bede pakai kecil. ha ka bede pakai jing persya ka jongi kadang su ya dang mentahi kat tu kat nepot namar ba ka jing yo report ka jongi nak liang joko association namar ba ki driver taxi hang tai kim yo banrung ki kamai de ki ali private te namar ba ka pom makrai bro ka wei hi ni don lu riu snong te ka sim kam bai tang ka pom tang ka ni Shillong hi marwei te de na ta ka daw kan jo ni kolor Kila matai ka bede ber ka nama yo snow bubu orang bede cia mo ba na yang tong persya ka don ru kata ka jingera ai kiat bisa di ka ibran no ya kata tang mla ban ong ei halor kata ka phang namar ba ka tum ka jing bana jong iru ka ni Shillong hi kala yo ban long meeting menen te jing sisha bandai breu ba sampang bot basnu thu tolong la de ban khot yangi ki members jong ka association ban yo ban ya keren ha kami jing suk andre kwa ban le kumta ka tum ko tolong khubor la yo masyu sngo bo pha mi lo di ki drivers menta ka sngi bar khot stage bot lum Shillong te halor kata ka phang tang mla ban ong ei mo ka ei ka jing thmu ka jong ki de na ta ka daw ka jing pelong ka yangi bangin wan ban kendu ki bor ki ba halor sini Homi yaki driver jong ki private na oh jing ki private vehicles private vehicle ki de ki bawan na ina kedai betang hapo senong ring Shillong Kementa kayak kemno ki tang pendrung sepo na bang dan kajing ya ki ya kata menta kat kum tolong kubor bala yo tengah sngoba kara laban kala khang sa sport ketika viewpoint te try hado inde yo penbet pat kum wei pa balik ki mailat de piba pendrung sepo mereka daw ya kata te ngimnang ban ong mana mar ba kani jing sisa kani kakam abakawan kadai ban poi ha pelun tang ba ngi Shillong pat ka sim kam tang marwei kasngo ba kadai tang ka jaka jong ka ngi Shillong tang ba da ka jing sisa ha ba ka te ka jaka kadai jong ko pom krai pelun bro ka wei jing sisa kani kakam kadai ban poi ha ka pelun kan ka pelun hi kan bati ka kam hendrei pat ka ngi Shillong ka le don bor hi marwei ke